Kalami kajing persya kabajur naki driver jongki kali kamai. Hadin baka muda kelapan kiu kansan hadu praputingka kabai peniang kali jongki kali kamai hakli iodu. Kum kajing persya kita ki kali kamai kentup ya kasenjuk baka mai syatai nong teliu baru syakatai mairang. Hagas ngi balang kilalejru bani kendu ya CEO kamuda banyo jing syai halor ketika benta. Habakran bat kilar patai kubor ubak kia renta tiang ubade presiden kasenjuk ki kali kamai tainong teliu bat bak bibi sun na katai mairang kila tu babaro sikata kabai peniang kali kalong reporting ka henry kensan hapdeng ka klam kamuda kapen kiu hadu praputing ka pan hani tangkoi ka daw ba kalong ba halor jang jing pin kiu ya kabai parking tenrai ngi mentang ngi wan hani ngi wan bu ya jing tha ma hatu ngi sherman jang ka mj sima jang ame kharia i wan dan bong lawan bu ya ka lawan banyak kran bat i ba saulia bede in charge khani ka moda ten rei nakli ni yang ba tu bu ka jing tho ang song mo lawan ba bu ka jing tho ha wan bu ka jing tho ani pa moda ten rei mentang lawan pen ka jing tho ni te ma i ngim la bani kendun mar ba im da khlan kemen ten rei ngi kermen mengingat wala ngim dan rei ka jing tho ngila pen pe ni rei ka pasak ka jongki ngi kermen ni ru ba ka jing tho ba ngi wan bu ni kan seiso mar ku menglai kan menta hi ba di i kong mo bias jeng ibang saulia te yong ba menta tayo ngini pet dalong num no teng ngi kermen mengingat namar kan ni ngai pi ba kakta ya ngi mo no ba baro sikat tu kadai hakador rupo tengka ten re menta ka kiu sin kiu prapau te sin kiu prapau hakan ni ka jing jenja ka ding sat kan ni pat lang ba yo kenduk mai pi kalom thik kum kan nuksa ngala benong ba kum beriu ubakit ka jingkit had dien jangkamen ubakit ka jingkit adin jangkamen dan re umban se warga hatta ka hinru pau umban se hendai do yo lat la kumban berat ya kata hinru pau hendai umban se taban penpai ya ka ai ka baka thong baki pat da ki kwa dan re ngai pi kan ne ka jaka ka bangi ngiwan ya ka ban berat ka kata ka jingkit bangiwan ban berat ne ka kata ka jingtho ka bangiwan ban phar ka jingtho ne bakin smolam kin snolam ya ngi upat ba dan ya ngi ki driver gi ba mo ki banyak kali dan rai ngai phi ba kan dia jingkit ke bakhya ha jingim ngi ki driver ngai phi ba ngim la su ya ka ba ngin ya cha khmat ha kador kan dia kador kebara penmang da sarkar prap khotongka ya mentang ngai phi ngim la ya ka banya ya kan dia kador prap khotongka ni kaleng jinga dai presiden juga area nang tliu stai juga tarif kan te ni sim ka jing snukhia ne kaleng jingi kum ki no pnya kam tam bi driver namal ba ka keu rungkhat ka ne ka ba parking min krang parking ne khri yo te ne kaleng jingi ngi sngo ni dap da ka jing snukhia jimot ba ka ne ka sarkar ha ka chin pen keu ka keu rungkhat alpho tangka te ne ka takadaw ba ni kum pat ba ni wan hne bandawa sakal ban kunum dei bakan penkiu hadu kadak ne handrai kadai ban perkhat lang yengi kirit kiria kiduk kisuk ba haka imlang saklang naka jongi kum ki driver mungkin nongnya kali ya dai kata kada ban ba kale kum ne komot ka kta ya kajing im jongi kum ki barit baria kum ki driver te haka jaka bang ninum sim bai kali kham he ni hab ban sim kham pun he ye ki passenger te habang ni sim kham he ye ki passenger kalong ko ba ni khnyat ben ke ni ki te dai kata kada kan ba nagaleng jengi ni wan bandawa saka muda sika ka sarkal bakan kham penduna ya ka bai perking kalau bicara kalian rupo sementara kisun kin prapau nagaleng jengi kum ki driver tengi kentu ya phi ki driver baro ba ki ba kamai ki ba yang te pokli yo ki dei ban siu bai ka bai parking ka ya ka tu ka ba mensua ka tu ka riu phau te tangata hi